Hello. Khublei phi baroh, nga i Krishna Phawa, dei na Jowai. Nga wan hangne, nga wan lyngba jong ka Blaini Trust. Mo, ba ngi don ha ka seng kaba peit ba khmih jong ki briew ki bym ïohi ïa ki khmat ban ai jinghikai free training. Te hynrei mynne pat de ngi ïoh ïa kata ka chuti namar ba dei ka celebrate jong ka Meghalaya ba ka dap 50 snem. Te man la kine hi ngi peit ïa ki khubor, ngi ïohi ïa kita ki khubor ba i MLA jong ka North Shillong i la wer, la khot ïa ngi ki paidbah ba ngin ïa wan ban ïa shynrang lang bad i. Hynrei ngi ruh ngi la wan hangne da ka mynsiem ba khuid, ngi la wan ïa shynrang bad i ba ka sorkar hi kam sngap, kam leh ei na bynta jong ngi ki briew ki disable bad kiwei kiwei ruh ki kam ki dang bun kiba sahteng. Mo, te hynrei man ha kane ruh kum ïa ngi ki briew kiba long disable ha ka jingshisha ka sorkar ka dei ban leh na bynta jong ngi ei ei. Nga kwah ban pynsngew ha i MLA jong ka North Shillong ban wanrah ïa kane ka issue kawei ba balei ka sorkar ka leh beiñ ïa ngi ki briew kiba duna ha ki dkhot met. Bad ha kane nga dang wan na ICDS mo ban wan check ïa kine ki CM scheme ba ki ong. Barabor ngi sa ïoh 500 shi bnai, mynta ruh ngi ïoh 500 shi bnai. Hynrei phi tip ka pyrthei mynta ka long kaba la rem. 500 shi bnai ba ngin thied tang iwei i slipar ngin phong. Da kaei pat ngin bam? Ngin bam da u khaw, ngin bam da ki shyiap, ki maw. Hynrei ngim ïoh shuh ïa kita ki jingdonkam jong ngi. Kumba ki la tip ka pyrthei ka la rem, nga kyrpad ïa i Bah Adelbert ba un ïa pynmih ïa kane ka issue sha ki sorkar ba ki kyntiew ïa ka bai bam jong ki briew ba duna dkhot met baroh jong ka Meghalaya. Kumba ngi la tip hi sha kiwei kiwei ki state lane ki jylla, ka kiew kata ka scheme na bynta jong ngi ki briew ki disable. Balei ha jylla jong ngi ka hiar haduh katne katne? Wat tang ïa ki langïing ki langsem kiba la duk, hynrei ka jingshisha ki dei ban pyrkhat da kawei pat ka jingpyrkhat kumno ba kin ai ïa kata ka ïing kum ka scheme ïing ïa ki briew kiba duna dkhot met. Mo, kumba long mynta hi ki briew ba wan, kine kiba duna dkhot met, bun sien ki wan ki longïing kiba duna bym ïoh kata ka jingkot mo. Kaba phi peit ki ïing kiba la pei, kiba la jot suda. Ki briew kiba wan na duna dkhot met ki long kumta. Hynrei peit tang ïa kane ka kakhu, ka khaw ruh ka long bun hi ki briew kiba duna dkhot met kam don. Ka job card ruh hi kawei kaba ngi hap ban ïakren na ka por sha ka por. Nga na ka liang jong nga nga sngewsih bha namar ba nga bun sien nga sa apply ïa kane ka kakhaw ruh ngam ju ïoh. Nga apply ïa ka scheme ïing ruh ngam tip ngan ong kum, ngan leh kumno. Nga apply ïa kane ka job card. Dang mynta hi nga ïoh, hynrei nga ïoh da ka, ym dei kaba long personal, da ka jong ngi hi ki briew kiba duna dkhot met. Nga ïoh da ka dei jong ki paidbah hi ba bun ba long. Te tang kine ki kyntien nga ai khublei ïa i MLA ba ïarap sha ka organization jong ngi kumba 10,000. To U Blei un nang don ryngkat bad i ban lah ban ïeng ïa ki kam kiba bha ki jong i, ba i long shisha kum uta u dieng bah lane u paia ba la kyrshan ïa ka slap jong ka ïing ba ngin rieh tngen. Te U Blei un nang don ryngkat lang bad i ban ïoh ïa kata ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Kyntymen Bah Adelbert Nongrum. Khublei shibun. Khublei shibun ïa phi ruh ïa ki jingkren ai mynsiem jong phi. Te mynta ngin poi noh sha ba u da tap ïoh ïa ki jingkren.